Shubor nakaslem jong unong san hima. Katanat traffic jong kanong stone police haka hendru tarik ubnai leber hajar pausaw kalabatha ya borok ki kali tourist baki deban kentiu buat penhap eki passenger hapo kamandi wat parking lot kabade ka stand jong ki kali tourist kiba kamai na nong stone sha Shillong but ki kali kamai ki balet cha East and West Khasi Hills district ki khot ke JSC nong stone tourist association habakran hakani ka phang kile thu bakate ke jing batha na katanat jong ki bullet traffic kan sedang bantre kamno nadu la shai kasngi ka henyo tarik ubnai leber kataban omsha kentiu ni penhap passenger shu shanon ba khnang bakan pendunai ke jing dheng kali hasor nong ston kumta la kan turu iki passenger bakine trilang bat kinong nya kali khnang bakan wanra ya ke jing bha habaro kiliang Kaban kentiu bat penhap passenger kalong nagaliang jong traffic la de batai ni ba nadu men step kalong nadu kanu ke bejero kim ong rei nadu prabaje saneng kinom sha shu ban kentiu passenger nanon ba nadu prabaje saneng kemut kila de ban passenger bai napok mandiwat parking lot bat hadin nangta hakipor ter nadu prabaje kemut passenger umdei ban penhap sanon ba ladai ban penhap bai ha mandiwat parking bat ban kentiu ru ik passenger balik sa Shillong lani gi balik sa saneng na nostong kemut ba kihaban kentiu lot napo mandiwat parking lot kempat ba nga kum kinong yalam ni kerpat ba bakinia kersan lang ya ke ka ba nakaliang jong police traffic 8 nomor na kapenta ban pelat ya kecing deng kali ya ke sor nostong tingi ngisngau ban kerpat lu ya ki ba kinle kumta ko belaptha ban kio passenger no na po mandiwat parking bat lada gidon kinu ki mahjon lane ki passenger ki ba wanra tiar na Shillong tela kerpat ru ya ki ba ki sobha ban penhabe ya ki mar ki mata jong ki hapo mandiwat parking bat bakin wat no deki wipat ki kali ban ra sayo syahab kum ki lokal taxi lane da ki kali lajong nakaliang jong ka police traffic kilawan hangni hapo ka stand jongi po mandiwat kilapan show sepang ya ke bangi kum ki driver lani ki try kali lani ki nong kamai ya ka ba im dei shu ban lek ban penhap ki passenger angte hapo nan ba mar ka ta ya ka jinglong ke kim akaya ke yang jong ki wipat ki kali lani ki wipat ki driver ki passenger ki private te na kali jong traffic ki ai jingmut ba ka order kalawan hapo nabut banalor akhwan dinalor si bang indi ban sim kia ya ka kam nang ba kanum don kanu ka jing penwet hakalit kawan namta na baru izin kam hapo jong ka than jong ka wes jungi bat kikali nadu kikali kamai Shillong mairang ki Eastern West ki badi ki local taxi kensi ki markasa baru ki di banwan yang no hang ni kenang ba kan long ka jingya namta ban pentulun ya ka kam kan long ba ya renti tena kali yang jong ka police traffic kalau ong bang ngidi ban simkia ngidi ban sedang no nadu la sai ni tengah kerpat ya ki driver baru kinong kamai baki singau ba bang kin sim ya kane ka ya ka ba ka rai bang labu nang bakin long ka jingya terti lang bakan lundon kanu hadin habut ban ong ba ken mi kini kita ke jing sakyam je ki tengi nang kaliang jong ka JEC la ne jing action baru ki bayar hang ni nginum don kanu ka jing tri lam ta kini ki driver tengah kerpat ya baru ki driver ba pisngo ba banpin simkia kumbaka ka ASEAN lo nebat nakaliangan police department jong traffic lakukan sih homi.